away ke non Britain ke balaya konda ke jing shlor ya away kurat ya krokodil ubadan hado prapau kilo ban pelaj ya ka bashi para senrap jongka menta kan sya penkub buram namar ke jing shlor ha us Charles ke Britain kat kum ke khubor laong ba ka Georgia Lowry Lifeways nem kerta klabeteng ban kura teng ya ukurat ya na ki benta jongka kli hadin ba ula thombor ya ka bashi para senrap ka Melissa kat ba kidang don ha Mexico ha ubnai jelew hajar puway. Kani ke jing shlo jong ka Lowry minta kala penyo ya ka khusnam ka lantri medan lengba usem ka Britain. Hadin kani ke jing penbena ka Lowry kala penpau ya ka jing kendit. Bat ka jing sngongu da ka baong. Kalong ka buram ka bakraw nga sngaw kendit shibon hadin ba nga layop deng ya ka shiti namar ngam shem lakmi lenti. Lakban kedaw ba ka Melissa bat ka Georgia Lowry ki badang alpo pras nem ha kate ka por ki dang ya jingi ha ki jaka rod duriaw hadin ba kate ka jing sya tombor ha ukuratia kelawan jia kensan. Kat kum ka kubor laong ba ukuratia ulayale ban patan ya ka Melissa syatrai kat ba kadang jingi ha ka jaka rod duriaw ha Porto Escandino. Henry lala ban pelaj yaka da ka bashi para senrap ka balalap ya ka jing per ka dur khmat syapo hadin ba ka ja rengai syapo kat ba ka Georgia ya ka kadang persang ban ra ya ka syapo kaling ukurut ya ulawan kensan biangsya sa shisin ka bala penlong ya ka Lowry bahkan beteng ban kura na ki benta ka kli jong ukurut ya hadin bahkan dala bantan ya ka hapo kaling. Ya ka Melissa lapan kit syapo hospital hap deng ka jing bom tibreu bat mensau jur hadin kala yok pat ya ka jing koj ke bapura.